Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kasing Voice of the People Party HKMP election araja arpsal shaga Lok Sabha kala job kaput habaro artalihi constituency jangka Southwest Khasi Hills District kabadai kaktem jangka seng UDP haga jingkenya ki vote hamau karwat constituency ka BPP kala yo hadu arpau hajar arspa shipho vote naki laipo hajar laispa salpuhan riu inong thep vote tadba kaba wan ba ar kadai ka seng congress kabala yo lai hajar khandai spa handriu pho ar vote tadba harani kor constituency ka VPP kala yo ashpo hajar handuspa hanyo pusa vote naki arpu khandai hajar praspa hanyo phulai tali ki vote bat ka bawan ba ar kadika seng UDP kabala yo handru hajar sanspa ar phulai vote hagani ka sngi la sak hiru ikinong yalam ka seng Voice of the People Party jong ka mau karwat bat ranikor constituency ki balapan paw ka jing ai khublei iki pat ba ki balapan job don buram ya ka seng VPP habaro ar tali kini ki constituency kino kesan berkino tray jo parti ama kumbang iletip baga BPP kadai tai parti halu menta kadai bikin kesan jo ba te na kata kada kum kinong tray beno kesan jo parti ki ba hapok mo korwat konsulsi ya kaliang jongi ngi hang ni PUE ngi don tangkin nong kinong yalam ki ba kamat na ba ki paj ba no kesan baro na kimla ban ni poirut hang ni don ki bala yakiu chelong don ru ki ba laya up menta nalu mene na ki laya thak ki lele ka jaka hagi jaka te ka ni ka jinga kanai kadai ka jinga yang jongi utane kadai ka sembol kadai kadak ka jing songu yo blai kra do thau ba do rakat bat ka Voice of the People Party bangi la yo ban khai yo ni so jing job te ka jing khublai ka bakrpang kalai chambaro ki paj ba jong ka mau korwat konstituensi ka bala penjob dan burom yo kan jit jongi bat kumju uru ya ka ya ki paj ba jong randikor konstituensi ngila hapok ka distrik jongi sarwa kasil blok away ngila job boro arteli bat kajing dokumen kalau hadu kata-kata bagi ai khublai ram ya ki paj ba jong rani kor konstitusi ru kumju bat ki paj ba jong kembak kuat baro khoj bat ai khublai kerpang ru ya kitu ki paralok ki bam simla kersan yangi harai ki bala persang ban ki bala hakik por bradep ki la keren benken kho rongim so ya ki ngi ai khublai lang ya kiru naga batajo kiru nomor balai ba ka hakajing kakam san pertai ki don ki badon la ki jong ki political party ki kadai hok ban haretan ko wei kolong habang iyo ya kajing job da kajing kersan kajing iju paj ba ni ai khublai kelum lang ya ki baro bat ngenem bu unut ngenem ya theo ya no kata kadai kajing kuat dalang jongi te khublai sibun ngesko ban ai khublai namta ki lokit kam jo party jo party hane mo krawat ki balaya trisitram namta ki kaban penjob dan buram ki doktor ki sengkon nga kaba kajing ai khublai ka ba kham khung san e kadai na kamta ki paj ba jong ka dong thain jongi hane mo korwat ki badai ke arpo hajar arspa shphogut ki ba ai kajing job dan buram namta ki kandidat jongi ki badai doktor Diki Jason kon bat ngas ngau ya ka papan pau ya kajing khublai namtai ba adan ru nomor yang skam de kajing trai stom jongi ya ka ba ila pedut ya ka por ya ka banwan ban ai mesim lam yingi hang ni hamo korwat bangin la ban yo ban sim habang trai ya ka ni ka kam bat ni sngu nomor kajing don kat ka jong blai na ka po por ni klam sngu man thaj ora pedeng kajing sha keren bangin hakui pat ki parti bangin dei ki parti ki berang lung ki berang rit ki berang ki parka parti duk te tangki ni khublai sibun khublai si jarngu